Jing him ngapen serwa bat kaneka pertei kilok ki jor ki bangai hap deng jinjar ki ngai balai lenti bapa ngala kentar cisniu ngakloi banyan Kakakutlah tamah noban pelan Dedang haba mensimu play Uwan tensyai hangat Deda jing ipa jong ublay Yang utray pelan Say you nong papu manga me penem a play mem shem kentan me dang korit yang ajan jong me ngawan mentang simpen don kam yang Jing long men sim don jing ya te blem and ray day da jing iru blay you nong pendem bangala shem day da jing it ba jong u blay la pelat par yang try to shame ya lam yang amenta ya la jingem shamenga ai ben kya to thau thamai ngan ai te lo shame atrai dang ha ki jing dua say you nong papu manga me benim a blame em shem kentai ne dang kodit yang ajan jong me ngawan menta simpen don kam yang jing map jing pen imbe jing suk jing kmen ngayo nu play jing imbadap ker hai nga shem den ti babha bangala shem sim bakho dukta yanga ula sispa jing im jonga ya jing aye u play nga shem dan ha ublay ngayay pendem Bringkong ngapan pau kejing sungu ublay ya gabaw la don kat lem bakani kejing em kejanga ya bangala balong gumni mentaru kedi kejing snai bat kejing ai kejong ublay ya gabaw la yalam kejing em kejanga haduk ni kapor ni klip mat ya bangala bandan ani kapor ni kecakai kaban sim ni kebentai kaban ai testimony kajinga inti kajunga ya bangala em bat ke jong kaperthai bat kumjorong ai kublai ni ba gani good news tv ka ba ai bantalam ya bangala ban ai gani testimony jingya inti jong kaji em kajunga bat kumjuru lingban anti na school ka bangawan ya ba kila sya enga ya bangan sim kani ka program ani ka por
ya ban long lem utau sakhi long lem utau bala ban penilem sik perthai ba ka jingai ka jong blai ka bang yo mat ka jiput em ka jim ka jonga ban ai ku blai ri phi ki ba page ing ba ka ni ka good news tv ba ai plikulum phi baro aga teng pathiang tam jong Jesus Christ belong nong pen em jungi kendian kumba spini thu ile de ka teng jonga di wan bok lang thank you ban oi ngadan balang po maulai moyong the balang presbyterian tai long kendiat ka jing pin thu ka jonga hoi ka jinya inti jong ka gm ka jonga adu badang red la pen he pen san nga kalong ying kristan ban kalong ying ka ba syakri ublai ban adin anda katu ka di por anda ayat ka gm anda la sedang ben he anda sedang ben dap ti snem ki ba khat sau ka san snem sedang ben asdang benyat ki jong ka perthai lingba ka jing sedang swa ya ka jing kendu perlok kumni kumtai ban di haki snem ki ba khadus ngadap khadus snem ba bun bangam jupoi hok shu ki syaka school bang la drop no ka jing puli bang asdang ben bela ba anda asdang ben bela pan asdang ben poi di poi bam sedang swa no u kenja ka kiat kumta bat adin ski pan anda ayat ka tu snem sedang ben leki parti tu bat ingba kita hi ke jinglet ke jingma ke jing imsu bah ka jonga kendu ka tu ka ni ki perlok ingba kata ka jinglet jonga ki parti ki ke ba hoi ngam ong ba ki deni ki perlok le si ki ba pengop ya nga ndai ka di ka jingkwa eksperimen ka jonga hi fast ka di kata ka singi hi ka ba ngapoi EU drugs i baki di kadi ka jingkwa eksperimen ka jonga ka ba uni drugs dei ba sniu hadu kat no ne uta u buai hadu kat no uni ujung di ja ta singa poi ban kata u sisien ba aba kata si bang kata sisien ondang ala poi sieng su kata ka jing di ka jong u kalong per ka ba ngasu ngayo kata jumbu ai ka ba compare bana ka ba judi ki kiat ani kita ki kenja rin pat tu ngla klempoi kata shu adin kum tu sibenai te ngasdang ban kendu perlok biang kitu ki ba adi ki dan ru ki perlok ki ba de tu teng sedang ban kendu kum kita ngasdang ban thit hi ba ondang ngasdang ban thit hi tu ngasdang ban di tu sisngi te din tu sedang pat ban continue mana ka singi ba dei lingba ka jing yo pisa ba yo pisa ka ba kerhaile si ka kam ka banga trei namar ba lingba ka ni ka jing di ka pelong rengaru wat aka jaka trei ru kambangan thok bangan syukur ale bangan tu sya side bat limba kita yo ya ka bangan di uni drugs but adin ski ondang la ya ka tu teli kisnem kadang kawai ka jingja lingkot ka baja ka jim ka jenga ka ba pen kundu kalong ba ka dei kawai ka singi ka ba kat bang anong syongkai batai perlok ka jonga de dan wi perlok obala de pen kuat ada detox la de pen kuat a civil hi de apur ba syongkai tu te ong u ma ba fila ada pen kuat ada te ba manai kata syu ni umlong de wang to nganam kata syu te ong ai tang khendiat ru ta kata ka singi bang ye syongkai kum tahi ata ka singi kawan ka jing sungu thu ka jim ka jenga kalong balimba ka jing overdose jong ni perlok jonga abang isong kailang tu kat ke don ki ba khat perlok jonga wan pe itu usong kham sejingai pe ji nangi ong bala sedang ban mi tertho adin bang la pe itu ngili pe yu ni isya bala jingam kador kala mi tertho baling ba tangi la ile hi ban yak sai ban plai emilu jong perlong ya bangin penbam ni ki malu ki emon bangi bunsing jule aba ki overdose le dia ru ngasi bam mumta teng dawan ka tu jing iu dan rengim sim lala ban pelai ban ni perlok badai kata jinja ka ba penlong ya nga bangan i pleng ba ka jing em ka ba ngaya ba ni kelenti ka ni ka jing di pleng ka long ka jing em ka ba kordet aru kata ka long ka jing em ka ba ngila long kumi nong la long kubangi le kai ka lo jong ka men sim ka ba kala banjaran khat hanu gila ban dukut ka jing em ka jongi da ba kum kata ka por hi kawan ka jing kendu ka jing ka jenga ka don kata ka jing le ka jing jonga ka bang kwa ban light no new drugs
Badin kat tu senem orang layak ba san senem ru senem. La dan hi kapor ka ba teng ngasia marway ngasi perkhat ru ngong balai ke ni GM ka jenga kadang mi kisngi ki por kadang mat ki jing ele ka GM ki perlok la sedang menkiar teng dang ale ban kendu iki ki la sedang ban aidau ba kim lapor ban chongkai be rei ki iba ngala sedang ban kerdu iba ngala sedang ban sem jing ka GM ka jenga ban ngala sedang ban lomorway bat lingba kan ke jinga ti ka GM ka jenga dan kepor ke bangayang hayat ngaju keli le di maroi miroi ngape hian om balai ngalong kumni ke jim balai ka ja hadu kani ka apat e ka ba kendu ka ba kwa ban lain uni jing sya te kani ke jing di drug sendai am dan la nun ti madan kepor teng menta kamit ngala rai banganam khata syu ka ba ngom bet bangan dilas menta kamit hi ka ba tau ba dan ru ngadilot bangan ong ban anam kata syu la syai ba andala khi pala syai step andala wan pat kata ka suffering kamet ban ka jingkwa ini drugs ka jing tha kamet ka jing sukrian kumtai ki jimpang baro ki banlot ka ba banling a pisa ka ba thia dam rum nang rum poi kita ki jingile ka ba poi ka ba kata sikta biang ka ba ngamla ban lait nu ni ba shibun ki kam sniu ka ba ha ka imlang salang ngasnong thau kabang la le kaba kta ikasnong katha ba khamtam ya kayeng ka sem hiru ka panjak buram babun sin imi juang yenga yang balai khun kani ka jim ka jongphi kat nang mi kini kisngi ki por i kaba phi bun jing kuslai i kaba phidan ki jingket kaba khiaba kaba i ha ka jim ka jongphi yang phai shu balai khun balai un ai te kata ka jing suk a phi un thau thmai pun kala dore ka jim ka jongphi bateng ngaju ong ri me ong lada me sha lada tau blei udon syang ong blei ai gini gejing ka jim ko janga la tau blei ba pi ong lada tau blei ba sha blei umpalai engan gini gejing kum kita ru gejing keling abu i bateng teng ru ngaju saila i teng ko don ka por ka ba ken hit ri i ka ba long apa pensungusi bahai i kata gejing le ka janga ba kan rei kadang mi kisi kata ngamsim langsung thui kata ka jingle la de rei ngas don mi kata ka jing khun apdang ka jim ka junga ka banga kwa ban lai na uni jing di ba ski ngas tang ban yo ski jing pang ki ba ngamla ban ya jingai than ka ba haban da ban ya kejat than le si ai tang hajan ba kadang mi kisi ka don ka por ka ba ngala kwar ban sim noi ka jim la de ngam sum don man toy su don jim toy su bangan im ani ka perthai badan sin ru kapor bangla sim la ban sim ki imla dealing ba kabain but of bandung overdose rei ngam sim la yap rei ka shuman saw e le jong ban shu ko e ki kijan ban kamau tu banga ila dia tu banga mut bandung overdose ngashu hap na kabolong armala kayin kalau mau kodon ngashu telon banga kendet no nang ta labun gijing persyang ka banga la thai ban im kani gajing im ka banga ya anti bat nu drugs adin pat tu senem pat kidon ki bai jengmut ban di dawai kum hasibil tengah lek anturu ban lek persyang ong bandi no dawai bangan lait no ni ai ngalik abang lek antu ka jakaru andang la di dawai dang la yo tu dawai ru ki belaan nang tu dawai ru ngadan ngadilang drugs su ngadiru ta dawai ru ngasu bom dan jimun toy hanu no ru ban i bang la kutla adu ka tai ka jim ka jenga ka ba uni drugs ula khang ya ka jim ka jenga lo atulut ka jim ka jenga ka jingsuk ka jim ka banga dei ban em ka trei ka khta ka kam ka jam na dong sidong lo atulut ba kham tam le la ple ra nya ka yeng ka sem ka jenga ka ba teng mi wat ban mi sha surok e ban ti jing kiru ki brio ki kren ki pet da ki tho i babun jal ing ba ka jim ka jenga ka banga le ba adin pat ndang la ya ki ni ka jim ka dan ka we ka singi ka ba ka singi sendi ka mau dei ka santrik julai araja ka pra bade abakum katai ka jingja ka jim ka janga ka ba ade yesi sendi ka ba kawan ka jingpang kan sana ka jim ka janga ka ba daring anta kamiet dengan ring mensim nga suku medung du tornya tang ring mensim ng amla ring mensim matang churing mensim kala along kemba to tornya la pen aplupa bandung ben ba ka kisai anta kamiet paro shimiet ban anta ka por nga kan mauru ka ba kabang ong iladi yublay ong lada medadai sa tau blay embelay mempelaj yang anak ni kajing kabang ayo kun na new drugs
bat kham tam lada memkwa ban pelai du sim no in ga jim ko jang la thai ben mani ga sla par thai bat angta ka miet ru kat bang ngadang dan apa yang tak jempang sistem ngala phone perlong aman wan ra lem tau jingdi ngol la bende ga suffering juga men re ondang la yo tau jingdi ru sim la baja tak jempang tak jing su ka badan apa ka sedam ka jonga ba akum kata ka pol nga syutiet ya ka kamera thia jing mei ba ka su mei ba da ba onda ilawan pe mei ibang la aksa ka bang la utsu ud yin bad kum ta kapor hi ngam kan masuk la su long kum banga black out ila dia ba ondang la kim step pang la dan po hospital la dan po nanti po roban bad ondang la po yang tu pat kawan ka jing e pat hangaru ba wat langa gadon ha caka sumaru kadon ni kata ka jing su kata ka jing tar kadon ni kata ka jing tamet ka ba dak mumno ngadi benyo be ban di yo drugs ba akum ta taru ngai khoni ngai le iban ong kumno bang yo pet na po hospital ba ba kum ta kapor kawan ru ka jing kren hanga sa ka we pat kolong ba mentang la dan ni po hospital lada atip si mei bang khta ni jing di mentai la katno ka jing e katno ka jing jaru ahing asem bat kham tam ka jing jaburam kham tam ki bahing basem abakil atip ya bang ya ni kelenti bang khta ni drugs bat kan long ka jing jaburam kham tam na kai galong ying ka jongi ka ba long ying ba umdan pasui ba sin syari dari kun thai de ime hi ba pe ba penbiang penbet ahing asem bat akum kata kapor iwan ime bat abai wan ime suan ong ingai kin tien ka ba yong wanam khi ku slai kun nga kloi ban yarap namta ka jim ka jongpi kloi ban sumaru namta jongpi ban yo kata ka jingkat jingkhia ba kham tam ba pinyo kata ka future ba ba ka jim ka jongpi yo nga kloi ban di kita ki ek ka bangadan tang namta ban ba ka jim ka jongpi ba akum kata ka pori kawan ka jingkta aka donut ka jonga ka ba katung la ayat ba ka perthai katung la im bagi perlong ngala sailah i ngala kantaj i teng wat dan kapor ka bang teng kum kren ru ki tinsi tinsang ka bang tim ngahalai aga jingdom bat ki sibun ka la ka bang la le ki kam sniu ka ba apen le ranya du ka tai re ini pat imsim la give up yang ai re imsim la pen sngap i kata ka jingle ka junga re kloi ban yarap nam ta ka jim ka junga ba anta kapor kawan ka jingta anga ba hadu ka ni ka jing i ka jing imei nam ta ka jim ka junga barang bang pai ka jim la diru ka tongal em ki polok umdan uweru bonwan ban pet apo hospital ka bang dan apdeng ka jing smar umdan uweru manong sim uni ujing ba man ta ka miet re nga sim haladi to ka pol kolong ba tang ka yeng ka sem ka junga tang ime bat para junga ka ba ki mal ka jing jar to ka por limba ka ni ka jing ya ti jonga jim ka junga barakum to ka poru bun nga kawan nu sibun ka jing mut ji perkhat ka jim ka junga ka ba wala ka bang dan hospital nga kat ni ka ba ngale nga penjinjar hi nga sem kat ni ka ba nga pensungusi imei kambhasu ira bangan em bah bangayap no barkum gitar kiwan ni kijing mut ji perkhan are kawan adin par kum janmit tu wan biang me yong be inga ka ba don kam e khoni phi kalong bai tang ka jing pen ka ngu bar kata ka poru kawan ka jing kren ka donut ka jongang ong an pen ka ngu no gen nama manusia teng menta ka sngi la kren la yakut aman lech ta ba me teng temali don kam melech ai menta ka ngi ka mi ngalapan ka ngut tang sai step lawan ka jing pangjon ka met ka suffering jon ka met ban wat kwa drugs ngapoi klet no kita ki ek ka banga kularu ban pen ka ngu barakum kata ka por banga dan po hospital lu ngasu duai blai oi amnang ban duai do ka por ni duai pat ngong blai ai por nga tang ni ko banga la ban pen ka ngu banga la ban sya banga nam phat ni hospital mal tu ko kadon ka jingile ka bang kwa ban pet no ben tu hospital bali wat be to drugs nama kadon ka jing ta ka jing pang ka met ado ka bang amlar ban sya re haba kum ta ka poru ngasu duai blai tang kita ken tini bangan bo nai ka ta ka bor bang la ban pen ka ngu pat aba kum badang tai ngasu thu ba de ka bor ka jong blai bang adon po hospital du artio ibaki detox pen khu nga apa ti robot hospital but adin ondang ladi ban discharge no nanti po hospital ban mi nanti imi wan ban ong imi ru ba dan kambali sa ki rehabilitation center ki ba ai jing smart ki counseling ki jikai te hantaru lawan itu kam sim ban sa lai i bangam kwa bali sa amtanga ong ru ingam pa deru biet bang li sa kam kita ka jaka ngadang biang kita jaka gedi ki biru ki ba
kibadan jikta jimut perkat rengang biang ki jimut perkat kumtar wang kren in rayong em kun dan kama pilek kum kita ki jaka ba pinyo ka jing smart ba pinyo ki jingkai khnang ba pin laban i sendan ba kan tai sendan yunie ba pilaban i ru ka jinglong ba dem ka jongpi taba kum kata ka por am kwa su i ban pisngosi imei tengah spun ka ngu i ban nga lalet bang lalet ti po rehab anti po motowar ti New Life Addiction Center ba ondang ala po yang ti ka jaka bol bang apoy ning kong ru hoi ka don ka jingile ka do kata bang khwa ban phet no iru na tu ka jaka rai pat ngakan mau pa ni kan tien ka ba ngabang la kulari me bangan pen ka ungu bang la kulari bai i ba ngani khun ben namang la yo ka jingiram ni i ngala yo ta ka jing Christian i ba tu ka disngi da ngala don hang tu rehab ka don ki jing ka jingile ka ba de bi ka jing pang jong ka met hi ka suffering apan dawai ngi leben di ta ki dawai ngi sha hoi ki dan ki jing seng ro antu jaka teling ba ki jing seng dawai ki badan tu ki praise worship dan ning ko ngampat sung tu ba du kata den suki ski ngasdang ban pa shublai ngasdang ban dawai ngasdang ban siman talem ta po praise kata ka praise worship but de yang tu ka dan tu ka jwai ka ba nong rai samo ka tu ka samba san phuai ka khat ka ba shipho dater ka tu ka ba jing pentmai ka mensim ka jing wai create me clean heart badi ka tu jing wai ka ba antu po worship ka ba khta enga ka ba kalong kum ka jing duai tu ka por ka ba ngapai shu blai ling ba tu ka jing duai nga duai shu blai ngong ba isnei ka mamen pen khut ya ka ni ka jing em ka junga ba kham tam ya ka ni ka jing pang ka badan ka met ka jungai ka ba ngala kwa na du mano bangan light ni kinjri jong ni jing shate ani ka jing di drugs ba kum kata ka por ka shuwan ka jing ta aga donut ka janga ka bang i ke bang la le ka bang la persmosi ka yinga sem you blay ba khamtam shibon ka ba wat ka ba ka don ki por ka ba na thok shukor ki brio do ba ki jendu wat ka jong ka jing em rutang na ka daw ka jonga but dei kum ta ka por ka ba blay put ienga ba ta ka por inga poi dem ko siu bang ayam ba ngaduai ba ngasturu to ka por bang ngaduai kam dei da ka por ka jonga nei ka jing lam ka jong blay ing ba mun sim jung but andang la din ski andang la dan nanti ka jaka but adin katu andang la sa antu sistem e competition teng la yo ban rap lem tu ka jaka but lingba ki counseling ro bang yo tu nang tu ka jaka kum ki baladan tu ki counselor kum i ba syam i nong pe tu i pastor yang rai lingba ki niru la yo ka jing rap sibun e ka bidei ba kenjaman sim ya bangan la ba kumno bangan sungtu ya ta ka jing it ba ka jong blai but ski da andang la dan tu ka jika ngasdang ban sungtu i kata ka jing i ka jong blai but yo ru sibun ki jing kai ba kham tam kan mau ka bible verse ka ba I mean sim ba yanga ning kong ka dei ka drimaya at khnai ka wei mom ka ba pedi kata ka plan ka jong blai ka ba udan am ta ka jim ka jonga ka por ka ba kut ka jonga ka ba am dan tisu ka ba istang ka jingyam ba kum kata ka por blai upli kata ka lat kan ti ba udan ta ka plan am ta ka jim ka jonga ba ondang la sa ka tu kat ni antu ka jakang la yo banyarap lem mentrai lem tu jika banyarap lem ki weipat ki min sim ki bawan antu ka jaka but din ka tu snem ondang la trai tu ka jaka don weipat ba badai ki weipat ki jai bin rio bana runa chal wan mansa di ka jaka but uniru ondang la sa ka tu singi e or kuli yang wong ba on bok ong kei ka ba penla ipi ka ba pen i drugs mo kalong ka ba ban i drugs o ngarong la prosyang ki babunjat ka bangan i drugs yang la di ki dawai ngala sa rehab no telisu rai dami relapse bet dami ngala poi di wang ta ba kum kata ka por ngong u hoi ngatep bim de kristan hoi ngatep pat sim la tep ru Jesus Christ rai ngong ipi apor bangaru ngadang ya ba ka pertai ngala ngayo khun na la ding am sim la bun ki lat kinti ki dawai ki jingmut ki bab ki brew ki parabi di lang porla ki sibun ki jingmut ki lat kinti ki la pedin rei ki tang la persang lut rei kam sim la yarap ya ka jimu jenga badai ba kum ka por ka bangayo jingpang ba kata ka jingpang kolong be tang bangan ring men sim dong amla asu ba aku muta ka por hi ka ba lingba kata ka jingya inti nga IT so Jesus Christ but ni bo penla ya ka jim ko jenga ya bangan la ban i kita ki baro namar dala diru ngala persang ngam sim lala re de yu ba panla ka jim ka jenga ba ngapun kan maru i gitu ka arkuren san khat nyo ka bong kum tala da we dan quest long jing thabot thmai ke barem ki la do no akhmi ke baro ki la jalong thmai kani ka ba
I mean sim yang bat kapa thau thmai nga limba kajing IT ka jonga au discuss ba ni uba penla yang ngong i ba din ita abang akrem tang asong kai bi Islam ba adin andala janmien tu ada ngila long ji seng ka prescription lasdang ban duai lasdang ban rai jing rai lam bat ngi bu dan ki jirwai hindi song ka bang yerwai po prescription simen talam ba adin pat ski ni sedang men kili ngayong bawan bok kamut yu kata sipang ka Bible but haladi ngawan kata justung ang naladi rung asu experience kajingya inti kajim ladi kumno bat ulay re adu kata ta ngamla ban tip bai ka Bible bangan pensyai kita kajingkli kajongi bat kawan no kajingkran hanga ba ngadon kam ban lei ban puli ban pentibet e kani bantai ka bangala ban pensungutu lem ikiwe ki badan kam kajingaram kam tam ban penrungi ki sipang Jesus bakini oman kata kajing penem bat adin ka tu stem andang la dapat ki arhajar arpulai kendu ki para iba trelang prasikri ki badan ti apo Shalom Counseling Center but lingba jongki ba ki ajung mudru ya ka ba nganwan man puli ti apo Thomas Jones School of Mission ka ba ya dei ba bat kani ka bantai bang yo jingkai shibun ki bedei ba khting ka jongblai ka bang ala panya raplem ya kita ki badan kam ka jingrap kita ki ba syate syakum haga ni ka jing di drugs ba ka muta ka pori lingba ka jing kersan jong kiniru ngayo ban pai ti ka jakabat ngayo bandan ti ka jaka mentala dep system ka jing puli ka jonga bat ngai iru kata ka bor ka jongblai bat kata ka plan ka jongblai ka bangam poi perkhat ka tu ngala em ba ka perthai ka bangam dan jing mutsu ka jing em ka jonga ya ka ba ban em rong amnang wat ban nyap rong amnang la long kumta lai kum kata ka jing em blai dong pelat inga ya bangala balong kum ni bangalong menta teling ba kanika Good News TV ka ba lese ki don ki ba i kanika ya kani ka program ling ba kani Good News TV badan don ki badang yat ka ba kum kani kalenti kwa ban kentui pi ka ba nyoi ka jingna loi ka bisisya la kalong ka jing kusrai la kalong ka jing di kalong ki ike ka bangin lan kita baro ka debet tangau Jesus Christ mangai le di rong amat ka debet ka jing plai loi ka bisisya hi kalong bait ka tangau Jesus Christ nak perteng nyo tang sipor bat ka bakot i kalong bait tang ka jing jat sudah nai ba Jesus Christ pat kalong bait sidu sibom chikut tayin kin ku blai nyo ka ku nam ta ka buram chu amen.